Kublai pi baro ya ro ay try. To kan mau ya kani ko para banget ba iet jonga. Uway pa uway uday ban long uba kloy ban sha skor. Ndrei uba suki ban kren bat uba suki ban bitar. Kajing bitar ubriyo kamla ban job ya kajing temu ba hok jong ublay. Kumta to kyar no na ki jing mlien ba jaklia baro. Bat na ki jing long ba man baro. To pendam ha ublay bat priang ya ka ketien kaba ula thung ha ki do no jong pi. Kaba la ban pen im ya pi. Bat sinshar ya la ki jing klut klie. Kalong ka jing biet ban penlang ya ka jing bat nun. Lada pi bitar wat ai ba ka jing bitar jong pi kan ya lam ya pi ban le pop. Wat bitar sa baro sisngi. Wat ai lat ya usoitan. Ya ka jing suk nga i no happy. Ya ka jing suk jonga hi nga ai happy. Ngam ai ya ka kumba ka perthai ka ai. Wat snow khuslai bat snow diaw. Wat siap tieng. Kalong ka ba khambha ban yaisha ban ya ka ba long uba don bor. Ka khambha ban don ka bor halor ladi ban halor ki nong ba baro. Lada pimla ban sin shar ya ka jing bitar jong pi. Pin long klem ka jing yarap kum ka nong ba bam don kunro. Ka ba laj ring hang ban sha tur ya le. Ki brio ki ba biet. Ki pen pau ya la ka jing bitar ha ka ba pau. Hendrei ki brio ki ba syampang ki yaisha bat ki set khop ya ka. Hika ya ukna kumno udai ban im. Bat unkan mau ya ka baro serta ka jing im jong u. Tobo ha u ya ki jing khuslai jong pi baro. Namar u sumar sukher ya pi. Lada pilong uba syampang pinla ban kan ya la ka jing bitar. Haba uno ule bakla ya pi. Kadai ka jing long bakrau ban le klet ya ka. Tuan hanga pi baro akibat thaj na bakit ya ka jingkit ka bakhya. Bat ngan ai happy ya ka jing ja thaj. To sim ya ka lingkor jonga bat bu ya ka halor jong pi. Bat to hikai nanga namar ngalong uba jam nut bat uba sngorit ha ka mensim. Bat pin syam ya ka jing ja thaj. Naba ka lingkor ka bangan ai happy kalong ka ba jam. Bat ka jingkit ka bangan bu halor jong pi kalong ka basting. Wat ai ban khuslai ne ban bitar. Kaya lam tang sya ka jing jenjar. Kitu ki ba syanya hautrai kin yok kenti ya kari. Hendrei ki baman kin sya be no. Lada pi kwa ban laj na ka jing jenjar. Tu sumar ya ke ei ka ba pi ong. Kublai shibo ni pi baro. Ya ro ai trai.